Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtering Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pi barok tapi ke TCTV kita sebai pi Syekh Khubor hakimat kimat. Ningkong ning syab en pa Syekh Khubor na keleng ki benta jong ka Jylla. Hakamit jong ka khanyo Tarik Lber azak pesan. Kalau dan ngejingja ka basngosi hakashnong sa snyang bi West Chandigarh district. Hakaba ka wei ki yeng kala pulu bat ki thlit ding kala bamdu ya kani ka yeng hadu banda kala depai. Ka yeng ka baplu kani ka yeng jong ka kong itaima lakai bat uma mewas shadam. Hakani ka jingja ikhun jongki ibadang south nam kerta ila klat no katba ka menpat ka badang khatway nam kerta kala laj em da kasan. Hadin ka jingklat jong u krelang khong tani ukna uban nagashnong lendam nakathain pen usla. Mentapal ayo jingtib basa uway pat ukna upapulie bat sa hakajuk ka hostel ula klat menhin kamet hakapon nyo kaji. Arngut ki ofisa na Jylla Meghalaya kila hiar shaka Jylla Karnataka ban ajing erab yaki kena ki barang dan menta hapdeng jing sha jing sumar ha hospital hadien bakila kempang na jing bam yaki bam ki balong bi kat hado ba arngut ki kena kila do e yala ka chong ka jing em katkum ka kor CCTV bala pendaj hakmat jong ka school Presbyterian Madan Rateng la yo ringdor ya arngut ki nong tu ki bala rong tu ya ka tip jong ka kali ka Chevrolet Beat LT ka badon your registration number ML not san H Ndrusan not pra kaba uba wan lam baha kharkangor ula penyeng ha plau yeng hamadan rating block C kabadan marpasha joka yeng mane madan rating Presbyterian Shillong kinong trade bank kibadan hapok ka shatri joka United Forum of Bank Unions kabalong ka kanhun joka kendai tili ki bank union kabami khmat iki pralak mut kinong trade jonki bank kala khot belong da ka jinga ki kaba arsngi kaban salong ha ka arpusau bat ha ka arpusan Tarik Lber asa pesan Haga kat Tarik Lber aza apusan ka Sengriwa Development Organization Nongjri Circle kila hiarban kendra ya ka Shlampure Ram Krishna Mission kabadan hakashnong rana ilaka Nongjri batlap bakidan kinong trei ba Jylla kiba amshim labyang kikot kisla kiba yadai bat ka jing trei ka chongki ka Anudip Foundation kala pelong ya ka jing a jing hikai ka bashisngi ya kinong hikai lingba kiboit kiba thamai da ka jinga trei lang bat ka State Education Mission Authority of Meghalaya Lingba kani ka jing ajing hikai la pensngau thu yaki nong hikai yaki buit bathamai katkum kani ka juk jong spa snem ka ba arphaway bat ikila jing hikai ka balong katkum ka thong bala pruit dak da ka NCERT curriculum bat ka National Education Policy kinong tre jong ka maurang kanang CNRD block ha ka khat Tarik Lber aza apsan kila hiar shakashnong minriang ban register ya ka CM Assured Scheme na ka benta kinong rep sensar Hadian baki nong rep hakini kendiat sengi kila penpau. Ia ka jing sengau sosan namar ka jing hia dor syaba palat usinsar hakini ka ayom. Hendai ka pendiau mesin pat menta yaki nong rep kalong baki nong tre jong ka maurang keneng CNRD block. Kishin bet tang ya usinsar ubadai ushi number lani u grade A. Kat ba usinsar ubadai R number lani line number ki kentat nyok mardor. U District Magistrate jong ka Ribhoi District u Abhilash Baranwal lapen jari Dhaka section Shispan reply BNSS Haribhoi ban khang persha yaki nukinu ki bathang klau hakum kini ka ayom terkhong kabarang jur bhakal air kirkhot jongga Federation of Khasi Jaintian Garo People South Eastern Zone Mausan Ram Blong kilalap bak office trekap jongga Industries Training ha Mausan Ram kala khang kherdap bat pen pauru ka jingsngau lengo bakumno kani ka office kanchu khang kherdap ha bakam de ka sngi shuti Kaseng lapan pau ya ka jing sngau benyau halo kani ka jingle jong kani ka office ka bala khang tala klem ki daw ki babiang Metapan ya Pash Khubor na keleng ki benta chongkari ka jingjar ngai chung samla meite uba arpos nam karta na Imphal katba udang net cha chura chanpur kalapen mi ya ka jing akan at hamanipur ki pulit hadu menta kidang wat yu pat na ka mobile ka baula penon kam lalap baudan hajan kongpok pi district Hakabaya day bakani kipulit kila kemno ya sawat kila no bala yok kurubru ye kitiar siat ha ka jing pelong ya ka jing khandra is ka ag is business show ka balai sngi kan salong hanong ba shilong nadu ka arpsan Tarik hadu ka arpnyaw Tarik Lber aza apsan
ban penklan ya ka khayi ka pateng bat kari Bangladesh kari Bhutan ke India bat ka Nepal bat ki wei pat kiri ki badan hapok ka dauba Asia mingi ki bashtai ki neshimta hakani hakani ka jingalang an saya theria tai halo ka rap karyang ka kamjungo kai Pyrthei bat ki wei ki di kijat kam Kajinga snam kala kensan hagathan mahal Nagpur hadin kajinga ki kabalami na kajingpen priang Khubor ban penkenria ya ka jakat tep jong orang zam daki pautli ki kali kila wiang ding kentup iki yeng kisam bat bun got kiriu pat baru kilangat hakajing mensaw ki Borsenshire district la penjari da ka curfew bat ki pulit kila kemru hadu san phongot ki brio ban penne ya ka shongsuk shongsan Umentri ka Nagpur Uchandra Shekhar bawan kuli unsalit jingo ya ka jaka bala shakta bat lum jingkhen halo ka jingja balambi na ka jing kan an ula kentu iki pat ba ban kyar na ka ba pen priang yaki Khubor hamsaya bat ban lang bat ki pulen Umentri rong ba ka Jylla Maharashtra Udavendra Fadnavis ula maham ring ting yaki to ki brio ki baran kti ban tha jingkul mar Nagpur bat kitu ki bala hyar thma yaki pulet rukin ngan haki kinjri jong ka an Ula pentikna bagi pulit kila syak kawang daki mau kuntup ya ka jing syak bom daki tiar ki ba penmesau bat ka jing syak penjulor ya ki kali ke balaja na ka jing kanal Kari India kala ko jingmut ban rat dingkhong ya ki santli ki jingpang ki ba kuntup ya ka jingpang leprosy ka lymphatic filariasis measles rubella bat ka kalazar hapo sansnam U Dr. VK Paul ula pentip bakari India kala bantek lakam ya ka jingpang TB bat ula banjeru baladai ban penerkam daki kor ki bor katkum kini ka juk khnang madup la ban kenjo syakathong Kidukot jongka BJYM kila pelong ya ka jingki hajan Telangana Assembly ban persya ya ka jingdi lilam ya ka jaka hajan Hyderabad Central University katba ki sarpanch barim kila dawa badai ban siushwa ya ka pisa ka basa Ki pulit kila ru yaki nong yaki syathanat kentup yau nong yalam ka BJP. Khatwe ngot kibri kila syak kem hasurat hapok ka Gujarat PASA Act. Ya ugabru bharwat ubadan kiti labun sien ha kam penyap brio bar kam luti la kem da ka jingerap jong ki pulit ka Rajasthan. Ka an PASA ka de ka bakhanglat ya ka jingma jingkiri pat ba ha ka ba kitu ki ba syak kem kin syaset along hadu shisnam. Kini bagilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka Bangladesh Election Commission kala ong ba ka jing pelong ya jing tap vote jong ki sarkar Jylla shwa ka election hakari karwara ya ka jing bislam ka isi kala penpau ba ki election Jylla ki shimpor hadu shisnam ban pendam bat man pelong ya baro artli ki election hakapor ka balekon kalong ka ba ka WHO kala maham ba ka jing penduna ya ka senyang pisa kala ban khang palat arspa arphotli ki jaka ajing sumar Afghanistan hadu bnai jeliu arza persen ka ba kata ya iwe 0.5 million wat ki brio Menta shispa anduk punyau tili kijaka sumar kilakhang kabala i no iwe 0.0 million klem jing sumar. Kajing khang bu jingma ya kajing pensepriang ya banlai mate lakam ya kajing pang kum kajing pang yang persit ka malaria ba kajing pang polio. Ka Bulgaria kala penbena kum ka sengi sengaulam jong keri na ka benta ki bala khlat na kajing plu jong ka night club Hanot Macedonia kabala shim ya kajing im jong san pukhandai ngot ki brio. Kasarkar Bulgaria kala penpau ya kajing sengaulam bat kala terwa ban ajing sumar ya ki khat sawat ki bamisau haki hospital jengki. Hadu shiteng ki nong belas ngi ha South Korea kila trei haki kamti dawyong bat shnatiar. Ki babun ki nong bela bari ki kamai hapedeng ar hadu lai million won haka shibnai. Kasarkar gatmu ban penyar ya ki visa bakerpang ban kring ya ki nong trei ki ba khambun chiki jaka ki ba yakendu ya kajing dunabrio. Ke Israel kala hiartma de kiling sun yaki Hamas Gaza hadien baka jingakran ban sange yasyat kala pulam no hakite gi jing shat thobor kidan rupun rungwat ki bala yap bat palat shispa san phangwat ki bala mensaw kite gi jing hiartma ki de hadien ka jing kamta jong ka Hamas ban plat yaki nong sha ra bor ong ki he jong ka Israel ka Sunita Williams ka nong le haw ka bana India America ka thmu ban man pha biang shaka Pyrthei menta asngi hadien bakala sa khamslam banya ka bala thmu ban sa ha ka International Space Station ka Williams ka bala tip ha na ka benta ka jinglet sha ISS house name araja hanriu kadang wan pha biang ringkat bat ubari Wilmore unong le haw ka Syria bat ka Lebanon kla menjur ban sange thma bat ka jingatri lang ka bakhambha ha ka kam shipai ha shilenter ukhaput ba ya samlang jongki khnang man penjam ya ki jing kani gade hadin ka jingya kan at ka barangshen ha ka ba ka Syria kala kanno ba ka Hezbollah ka le Donbor ba ka le baki ki kambi an kani ka jing sange thma ka long man ra biang ya ka jingsuk ha kani ka than
Amduna yagi nyongut ki brio kuntup ya arngut ki kena ki layap bat sau pulai ngut ki wei pat ki mensau. Ha ka jing thambor jong ki shipai ha omdurman Sudan. Kini ka jing sha thambor kalaja ha kapor badan ki jing duai kat ba ki kena ki dang elek kai football. Bun na ki ban mensau la pun kit no shki chaka sumar ban yo ya ka jing sumar. Ka UN ka sngokya halo ka jing berngam jong ki Houthi ban her thma ya ki chat Red Sea hadien ka jing her thma lingsun jong ka US ka badang shen ha Yemen. Lai thu ba ka jing ther lingsun kala penyap ya san phulai ngut ki brio bat shispa I wengut pat kala mensau. Ka UN kala kentu ya baro Kylleng ban sange no ya ki kam shipai bat ban pelet jingmun ha ka jing persang ban wanra ya ka jing sung. Ka Gaza kama ka jing ka bajur bha namar ka jing khang dam jong ka Israel kala pen sange ya ki jing ram ka badai ban poi shi ki brio la palat artayong. Bun ki nong shong ki duna bam ka ka bakhuj bat ki tia sumar ha ka ba ki jaka shet jing shet kila khang namar ka jing duna phnyang. Ka Hamas kala kentu yikiri ka Pyrthei ban tuklar. President ka Ukraine Zelensky la Ukraine but President jong ka France Macron hashwa ban Ukraine but President jong ka America Trump but President jong ka Russia Putin. Zelensky la Khubor yo Macron bala kershan ya ka Ukraine kat ba Macron la kentu ya ka Russia bakan pinshisha baka kwa ya ka jingsung. Trump unsa Ukraine ban pinkut no shen ya ka thma Ukraine but Putin. Secretary General jong ka UN Antonio Guterres upwa baka India bat ka Pakistan Kenya Thailand na ka bantaban weng yekijing jong ki kamle no. Uno aktien jong Farhan hak ulo banjur ya ka jingdan kam ka jinga Thailand hapdeng kini ki atli kiri. Kini ka long hadin ka jingkan tho jong nong mikmat jong ka Pakistan halo ki jing thambor badang shen ha ka bayade baka Afghanistan. Kakunhun jong ka Russia na Moscow kanya shimenta ha ka Smart Cities India Expo arja pesan ha New Delhi. Nadu ka khat khandai hadu ka arpoi Tarik Lber. Hapo ka jingalam jong Sergey Chairman. Kanya kunhun kan pen ya ki jing sham thama jong ka Moscow ha ka liang technology ka jing suk pat ka jing shngan. Kin pen paru ikilat ban beitingka bat kenya kran ikilat kilenti ban pen roisar. Ka Russia ka pentikna ba President jong ka America Donald Trump bat President jong ka Russia kin sekran phone ha ka smi baar. Trump ulo ong ba kin sekran halo ka thma Ukraine bat Ukraine ba kin don ka jing sange ASEAN. Baro arngut kinong yalam kala Ukraine khaddu hau banai rampang shapang ka Ukraine bat ka jinga dei jong kiri jong ki. Kinong tre ha Bangladesh kila pelong da ka jinga ki hadhaka halo ka jingbam si Bible kabala khang ki surok ba bat kabala wanra ya ka jing ha kalikawan. Kinong tre rel ru kila pelong ya ka jinga ki na ka benta ka tulop kabala palat por. Kajing ki halo kajing siu bat kajing long jingman ha ki kam kala nang kiu na du snem arja pusau kabala kata I karkhana bat kajing shingan jong kinong trai. Tikitu gilong Khubor hakimat kiman mendasgi. Khubor.